Ka Associated Chambers jong ka tnat Commerce and Industry India mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka Ayurveda Parv ha Shillong, kaba long ka jingpyni nam ba lai sngi ïa kaba la sdang naduh mynta ka sngi bad yn pynkut haduh ka 17 tarik mynta u bnai. Ïa kane ka program la pynlong kum shi bynta ban pyndonkam thikna ha ka rukom sumar dawai kynbat, kumjuh ruh ban ai jinghikai, ban wad bniah bad ban pynmih ïa ki dawai kynbat. Kane ka jingpyni nam ka pynleit jingmut khamtam halor ka Ayurveda, ka Yoga, ka Naturopathy, Unani, Siddha, ka Siddha bad ka Homeopathy. Haba ai jingkren kum u kongsan u Dr. Joram Beda uba dei u IAS bad uba long ruh u Secretary ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla, u la ong ba ki briew ki dei ban wan shakhmat bad ban pdiang ïa ka Ayurveda bad ka Yoga. Bad ki samla ruh ki dei ban pynmlien ïa lade ban leh ïa ka Yoga kumba long lem kiwei ki samla ha ki ri ka pyrthei. Associated Chamber. I would say that there is a need to rediscover Ayush. I'll specially speak on Ayurveda and yoga because that is what I know of, and I will emphasize on that. And I must say that this attitude of ghar ki murgi dal barabar, you know, this kind of an attitude towards Ayush and yoga is a very discouraging and disappointing attitude. Ka rally